U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya Conrad K Sangma u la ong ba ka tnat political kan sa peit bniah ïa ka kaiphod jingtohkit halor ka jingshah set ïap u nongïalam barim ka Hynñiewtrep National Liberation Council, u Late Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka step ka 13 tarik Nailar 2021. Ha ka 20 tarik Jymmang 2022 ka Judicial Inquiry Commission ba la lam khmat da u Retired Chief Justice T Vaiphei kum u chairman ka la wan ban aiti ïa ka kaiphod halor ka jingjia kiba la lam sha ka jingshah set ïap ïa utei u nongïalam barim ka HNLC na ka jingthmu ban shu kem ïa u da ki pulit ha katei ka step. Yes, so report has been submitted today. I thank Justice Vaiphei for, you know, in spite of his very busy schedule and so many other responsibilities, he has managed to complete the report. It took a few months extra, but he submitted it. So the report is with us, and now the political department will be going through it and will be examining it. So we have not got a chance to go through it yet.